Katba u kpa Pade uba dei u Daman, katba u dang shong trei hapoh office, u la shlem wir tang ïa ka Emma. Namar ba ka Emma kam ju reply shuh ïa ki message jong u. Bad namar ba u la text shibun bha ïa ka Emma, ka Emma pat de kam seen hi re wat kawei ruh ka message. Kumta u Daman u la shlem wir ha la marwei namar ba u kynja palat. Um poi pyrkhat ba ka Emma kan leh kumta. Jingshisha u la kmen bha ba ka Nora ka leit sha shnong, namar ba u kwah ban leh mon bad ban ïakmen tang bad kata ka Emma kaba u la ïeit. Kumta kata ka por namar ba ka Emma kam ju reply shuh ïa ki message jong u bad kam ju ïoh por shuh hi re ban online, te u la kynja palat u Daman. Um sngew lah shah shuh ban shu sngap tang ha la marwei ïa kata ka jingkynja bad ïa kata ka jingsngew kaba u don na ka bynta jong kata ka Emma. Namar ba u la ïeit shibun palat ïa kata ka Emma. Te u la pyrkhat ba tang shu wai trei te ngan leit shongkai noh sha restaurant bad uta u paralok. Te u khlem da pynslem hi ruh, ha kata ka por mar shu wai trei u la phone noh ïa uta u paralok. U ong ïa uta u paralok, ïa me ngin ïa leit dih sha noh shibit ynda wai trei. Te uta u paralok ruh namar ba ki shu ïa leit dih sha man ka por, te u la mynjur ïa ka jingong jong u, u ong hooid to ngin sa ïa leit ynda la wai trei. Mar kumta hi ynda la wai trei ki la ïa leit dih sha ha kawei ka restaurant kaba ki shu ïa leit dih sha man ka por. Namar ba u Daman u kwah ban share khana shaphang jong kata ka Emma. Te na kata ka daw u la ïawer ïa uta u paralok ban ïa leit dih sha. Te ynda ki la poi ha kata ka restaurant, baroh arngut shi paralok ki la ïa shong dih sha hangta. Te katba ki dang ïa shong dih sha ha kata ka por, u Daman pat de namar ka jingsngew lyngngoh mynsiem palat na ka bynta kata ka Emma, te um sngew lah shah shuh haduh ban da dep dih sha ruh ban ïathuh ha uta u paralok ïa kaei kaba la jia. Te u la sdang ban pynpaw noh ha uta u paralok shaphang kata ka Emma. U ïathuh ha uta u paralok u ong, ni nga te me mynta ki por nga sngew kumba ngan khleh bieit. Te uta u paralok u kylli na u Daman u ong, balei ko haduh katta Daman, sngew lyngngoh nga ruh. U rangbah briew aïu uban long haduh kat uta u pud. Te u Daman pat de u ong ïa uta u paralok ba ngam tip shuh te me balei nga la ïeit palat ïa ka Emma haduh katne. Mynta ba ka Emma ka jah nga sngew kumba ngan khleh bieit. Tang ba ngam tip me kaei ngan leh. Namar ba ngam tip te me kaei kaba jia ha shyllangdep jong ka ruh. Haba ka shu jah kynsan kynsan na nga jlang, ngam tip balei ka leh kumne. Me tip nalor ba ka lok ki khun kim ïasah shuh te me shane. Nga pat de nga kmen me ba ki ïa leit sha shnong. Namar ba nga pyrkhat ba ngan ïoh ban spend time kum man ka por bad ka Emma. Namar ba lada nga don marwei nga kham ïoh por shuh shuh te me ba ngan ïoh ban pynlut por bad ka Emma. Tang ba ma ka pat de tang online ruh kam online shuh hi re mynta. Ni ngam tip shuh te me kumno ngan leh. Nga te nga la shu lyngngoh hangne marwei marwei. Shaei ngan leit wad shuh ïa ka. Sa ba ngim pat ïa ithuh hi ruh bad ka. Namar ba ngam pat ju kynduh te me bad ka. Tang ba kan nang ha te me ban ai jingïeit ïa nga. Kan nang hi ruh ban care ïa nga. Ngi shu ïa leh video call pat de man ka por. Tang ba kam ju pyni dur khmat hi re. Tang ba kaba briew pat te me i skuñ ha. Te uta u paralok u kylli u ong kumno pat de me i ba kaba briew haba kam pyni dur khmat. Te u Daman u la batai ha u u ong, ka pyni tang ba kam pyni pat de haba shai, ka pyni haba dum long nga ithuh me ba ka briew kaba briew shisha. Sa ba ka long kumno re te me ka kham pher te me na kiwei pat ki kynthei. Ban kren ruh kan nang ha na kata ka daw nga shu jingïeit bha ïa ka wat la ngam pat kynduh ruh. Ngam tip shuh ynda ngi la kynduh lei te kaei kaban jia. Te uta u paralok pat de u la beiñ ïa u Daman ha kata ka por. U ong ïa u, me te Daman, me la shu ïeit bieit. Sa ïa ka briew shisngi kaba shu kynduh tang ha rngai kumba ong ki tymmen. Me te me la long kum utu u khynnah 16, 17 snem. Ym dei shuh u rangbah. Jynda me ïeit ïa ka lok kumba ïeit ïa kata ka briew em da man. Katno mynsuk mynkmen ka mynsiem. Mynnym lynga, mynnym lymwir kumne. Balei me pyrkhat bieit kumne, u rangbah briew ruh. Te u Daman pat de ha kata ka por, mar shu ong uta u paralok kumta, u dom pynman ïa u. Haduh ba u khlem kren shuh syndon ïa u. Ha kata ka por u shu leit ban siew noh syndon da ka baisha kaba u ïadih ha kata ka por. Bad mar shu dep siew ïa kata ka baisha, u mih noh nangta restaurant, khlem kren shuh syndon ïa uta u paralok. Te uta u paralok pat de u la khot ïa u bad la pyrta ïa u, Daman, Daman, balei me leh kumne? U rangbah briew ruh u leh kum khynnah rit. Wan me ngan ïakren ban sngewthuh, ngan batai shai ïa me. Tangba u Daman pat de ha kata ka por um treh shuh ban pynsngap ïa kaei ka kyntien kaba uta u paralok u kren. Bad u mih la ka mih beit wut na kata ka restaurant kaba ki ïa shongkai. Te hadien ynda u la poi ha ïing ruh, u Daman um lah ban shu shong khlem da text ïa kata ka Emma kaba u la shah jingïeit. Te ha kata ka por mar shu poi ïing, u la khroh shi khroh ïa kata ka Emma da ki kyntien bathiang bathiang. U ong ïa kata ka Emma, Emma, phi dei ma phi ka jingkmen jong nga. Phi dei ma phi ba pynjah lut ïa ka jingkhuslai jong nga. Te balei kein phi shu jah kynsan kumne? To jubab seh Emma ïa nga ba nga lynga mynsiem palat ïa phi. Namar mynta lei nga don tang marwei te ha ïing. To ong seh Emma, phi kwah ba nga leh kumno na bynta jong phi? Ngan leh beit hi kaei kaba phi kwah. Phi kwah ban leit shongkai shano shano ruh, ngan leit beit te Emma. To jubab seh Emma ba nga kynjah palat ïa phi. Please Emma. Ka Emma pat de jar jar ha la ka pyrthei. Namar ba ka Emma ka dei hi ka Nora. Te kam ïoh por ban online namar ba ka don sha shnong. Sa ba ka dang ïa muja ban lehkai ruh bad ki khun sha shnong. Ha ryngkat ki kmie ki kpa bad ka ïarap kam hi ruh ïa ki man ka por naduh ba ka leit sha shnong. Te kam da ïoh por than ban online bad kam kwah syndon hi ruh ban online ban shu ïa text kai bad uta u lok jong ka hi. Kam kwah shuh ban lehkai ban shu pynkmen kai tang ïa u, hynrei ïa lade pat de tang da ki jingsngewsih suda. Te naduh tu ka por ba ki khun ki la pan map ïa ka Nora ïa ki jingleh bym sngewthuh jong ki ïa la ka jong ka kmie kaba dei ka Nora. Te naduh tu ka por lei ka Nora ka la shu dap tang da ka jingkmen suda shisha. Namar ba mynshuwa ka Nora ka khuslai na ka bynta ki khun ruh ba kim ju ai jingkmen ïa ka bad kiba kren rud hi ruh ïa ka. Te hynrei hadien ba ki la wan ban pan map, ka Nora ka la kmen bha ba ki khun ki sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla. Kumta kum ka kmie ka bym ju thew ïa ka jingbakla jong ki khun, ka la shu dap tang da ka jingkmen suda ha kata ka por bad la ki khun. Bad ki la klet lut hi ruh ïa ka jingleh beiñ jong uta u kpa ki khun uba dei hi u Daman. Te ha kawei ka sngi katba ka Nora bad la ki khun ha ryngkat kita ki mei ba ïeit jong kita ki khun ki dang ïalehkai ha phyllaw ïing. Bad ha kata ka por uta u pa ïeit u la pynhikai ñiah kali ïa uta u khun shynrang jong ka Nora. Tangba ka Nora pat de ka ong ïa uta u kpa la jong, "Ei pa, wat pat ai lad seh ïa u ba un ñiah kali, namar ba u dang khynnah palat te." Te uta u kpa jong ka Nora pat de u ong ïa ka Nora, "He, ym lei lei phi khun. La kat une ruh balei phi dang tieng? Ïeh seh un pyrshang. Namar lada un ym pyrshang te lano hi un tip." Te ka Nora ka sngap noh namar ba ka shaniah ïa la u kpa la jong. Te katba uta u khun shynrang bad la u pa ïeit ki dang pyrshang ban ñiah kali, te ki la ïaid kham na pajih ka ïing. Te mar kumta hi uta u kpa jong kita ki khun ruh ba dei u Daman u wan poi noh ha kata ka por. Bad kita ki khun ruh namar bad kita ki khun kynthei ruh ki shong lang ha kata ka kali kaba uta u khun shynrang u hikai ñiah. Te mar shu ïohi ïa u kpa uba dei u Daman, ki la sangeh ka kali bad mareh ban leit kdup ïa uta u kpa. Namar ba kita ki khun ki ïeit bha ïa u kpa. Namar u Daman u nang bha ban ai jingïeit ïa kita ki khun. Te kita ki khun ki la ïehnoh ïa la ki mei ïeit pa ïeit tang shu ïohi ïa la u jong u kpa bad ki la mareh shajan jong uta u kpa. Namar ba la slem ki khlem ïohi shuh ïa u. Bad mar shu ïohi hajan ki la ong, balei pa phi wan shane? Ki la excited bha ïa uta u kpa ba u wan. Te uta u kpa pat de u la jubab, nga wan shaw noh ïa phi sha. Namar ba nga kynjah palat dam don phi sha. Te ha kata ka por ki khun ki la doh la dait ïa uta u kpa. Bad da dep nangta u Daman u shalak bha, u leit ban khroh noh sha ïa ka Nora kaba dei ka kmie ki khun. U ong ïa ka, ïa noh, ïa leit phai noh shatei. Balei phi shu sah beit sha shnong kumne? La dei em ka por ban leit phai noh? Te ka Nora ka sngap beit. Hadien pat ka khlem ong ei ei, ka shu leit lum beit tang ki tiar ki tar. Bad ka leit noh namar ba na office ruh ki la phone ïa ka ba bun kam palat, ka hap ban leit trei noh. Kumta hi ka mih noh na shnong. Baroh shi khun ki leit sah biang ha ka jaka kaba ki ju sah man ka por.